Ka Regional Democratic Alliance, RDA, kaba kynthup ïa ka seng UDP bad HSPDP, ka la mynjur ban ïakhun lang ïa ka election sha ka ïing dorbar Lok Sabha bad ha ka election sha ka District Council. Haba kren sha ki lad pathai khubor hynnin jong ka jingïalang, hynnin ka janmiet, u President ka seng UDP, i Bah Metbah Lyngdoh, u la ïathuh ba ki la rai ban jied ïa hynriew ngut ki dkhot na ka seng UDP bad san ngut na ka seng HSPDP ha ka RDA. Ha kaba ïadei bad ka election sha ka ïing dorbar Lok Sabha ka rai, ka ban sa long, i Bah Lyngdoh i la ong ba yn sa pynlong ïa ka jingïalang shen ban jied ïa u Kyrtong Monlang, da kaba ong ba ka RDA kan sa ïakhun ruh ïa ka MDC election kum kawei ka kynhun. Secretary and Assistant Secretary, we decided to co-opt a few more members, six members from UDP and five members from the HSPDP. And today we again sat and informed in the RDA from the HSPDP side, where they have co-opt and nominate a few names, those five members as the co-opt members of the HSPDP. Ka seng Congress ha ka jylla ka la buh jingkylli ïa ka sorkar